Hadian kejing bagi try bagi nonya atrok ya kendo kata na kejing syapan pisah bagi kit ya ukau negahati sya ke kudam ke Food Corporation of India kabadan hapendeng rei haki kindiat sengi balalet no haki nong trei kate ke kudam ha ke kerteng jong ke shnong kara pinlong ya ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association hakan rio tarik ujemang arjar arpun rio kalalet ban pinsngau shikibor bahalor jong ke FCI halor kani kakam Hak jinya keren bat kibor badai pe jong ke FCI, nakaliang kinong yalam ke association kila pentim, ba nakaliang ke FCI, kam shim labu kindon AA ban siyo ha kinong trei. Badru ki officer ke FCI, kila pentip sya kinong yalam ke association, ki ong bakam day ke besuk bandit kit khaw na Asam, namar ukhaw wan poi da karel. Makamashap ya kita iti betul media kebawan mentarski ban kawa ya kena news ke jongi haka jingi lek ya kendu ke jongi ya ki he be in charge joka FCI kebadan hapok state ke jongi de mentarski haka jingi lam kemat jongi chairman ni jongi ngila yo ya sibun ke jingi keren bat I be in charge Henry isosi bat kendiat ba ngimyo ya kendu ya ita DGM district manager ba pai ya kena ka Meghalaya de meni hadin bapila yo ya tukan news ko bala pemi dai chairman jongi ha jingi dei bat kecing jongki namar ngi dei truck inong bu truck pan jong truck ha jingi jongki bagi kendu ha tu sengi ha go down ba ngi haban siu kata ke pisah ka bahek amount te ngi hadin bangilap le ko homework ba ngilap ba kene ke jing pensiu jongno yang ngi kalong ba kana hadin kata ngila le ne homework ngila sim appointment ban ye kendu ya kene ki bahalor jong FCI hatu kalong sishane ba ngi haban siu ya kata ka ba dala te hadin mangilawan menta kasing ngila kendu ngilap ba kata kamdon kum kata hooj kumbe pa penken mau yepi kendiat ka julong hi kata na wacha Asam ne shani changiro isiu kamduna ne kambon tan ya kata ka ndrus pa ne sanspa kata ka de bang jusiu te menne pat andangi wan hang ne ngi kren ba kamdon kum kata ka jinsiu hadu arajar ne ajar sanspa ne ter cheneng te ngi dap da jinsiu longo bat ngi sokmen manong ba haba mangi kinong nyatrok ban nong butrok ngi pan ngi wan ban pen poyo nu khau nak banta ki nong chong chnong jang state panon buram jongi andre ki nong sim ka bu pat ki try ki persyang ban sim ka bu yangi da ka ba khnyot yangi ka bai kali lene yo ale se bagi don kata ka jing yes ni bat u taw kontraktor ne bat u ero kata ngimtip andre ngi kwa menne ban kren shai ban snyo thu shai ba hatu kane ka jingsiu kade nem hadin mingla ekren ila sani ngi thir ya ke jing ekren kalong shai ba manta ka se kam don kum kata ke barokai but ngi dokumen shu ban yo snyo ba manta ukhau bun ba wan hapo Meghalaya jungi ukhau ba wan na correct kumba example ngan ongi pi manta ukhau wan hadu sau po arek aka chisin wan kemut kalong ka woi kere kan long riu po sau metric ton ta kamut lada multiply pat ngiu dah ba ta kala po do kan no sau spa sa pra ta kamut kum ta tercer but kebawan sa gudown example ngan IP kum hanong stoin hanong stoin kamut naka arpo pra multiply don ngiu kamut aka chip na ngi don kam kali chispa khandai pen riu chispa khandai pen riu kali ta hatu kamut keji pun poi khau ka MC tuda chanong stoin ngasio ka de ka jingker khu ya ka te area ka bodon chakete ka than but ka ba ngisio ka ben chu mene bangidang yo shu ya ka assurance shu na utaw nong in charge bawong ba menta kinang shina shu dak pen he shu sesan hajar metric ton takamut nginang nang yo bala manginginong butrok bat ka jingker khuru ya ka state ka jongi namar pihap hi bantip ba yaw ne ukhaw bawan cha Meghalaya om da bangi tete wan subsidi de kata ka de bangin kemen handre don katukan ni pat gimamut pentut ya ka tre ka ta ka jongi but kam tam wat yele de kim tip lada kipentut mut wat yaw khau skim lane khau subsidi khau FCI ubaki yo aru kilaklet ba kiyo na kane ka office tamut lada pendik ya yangi ngin pendik ya FCI ta pendik ya FCI pat nduk mano nduk nginong chunong jongi bro ka kata kan de ka jingta ka ba bahayangi te nakta ka daw meneng ila ekren but kila naliang office kila ayangi ka assurance namar ba ngiwan menta susu hang niru badang don kita kali ke badang sa hang tai tagmut kila ay assurance ngi bangin
intaj ya yang ba chnong dan ya ta i kontraktor i bope ya kene kam ba in mentang si dang don gajing ekran bat ngi khmi lenti bat ngi ngej ba lang ba gajing ekran ke jongki da gajing sau thu jong itai ki shnong gi badana po kate ke area badan kata godown FCI ro kin siau thu ya kene bat ka sakawai ro ngi ko aban ong lada ka jia kumne kamut ngimban se what hoy kamde ko objective ko jongi kum ga mekhalia commercial truck on driver son ngi klam adang to labor andre lada ki pendik ini ngimban se shu bengin tap tendar no wadi ke labor ro hang ta kamut jingdu meno jingdu ka nong shong jong to shong but ko betsiau si hang ni kalong ko kamut ngi kwa pan penpoi kamar kamata haka area ke FCI kalabu but ban ye im ya kita kinong chong jong ka state ki jongi kamtam baro ki to ki budon ki godown FCI tementang nganai lat usai chaman bing menta ban ya kendu ya ki ni ki officers ki ba page of FCI ya ki ba page non ya north east Borokowai hani gajing ya kendu ga jongi ni lawan ya kendu halor kan gajing ke bang ya kendu le ilemba ki news channel ka ibaji ya shanong stoin halor ka jisa sim bisa na ki trok jongi adu araja sanspa mat ki jing kenok le te huwei lor huwei te ban sung thu ya kani lawan ya keren bat ka FCI te nakaliang jongi sotonat ban nakaliang jong kini ke officer rang ba jong kini ke FCI kila pediang yangi wat la dong don ba in charge tang ya kani ka megaliaro unre gini ba kan in charge ka not east Borokowai kila kloi ban snap ya ki jing ki jongi ni som nai kuble ya kata ba ka jing ya keren jong ki ngi sung thu ba i don ki jeruat ki ba ba hapo jela megalia ban penpoi yo khao jela megalia nadu kabanta kaba poi ukhao shati shapot train station amar pitibi ya ukhao jong jela megalia ya ki poi lang ba ki ni ki train mo ko ong cha spokesperson ni jogi te kani ka don hapo Assam kani ka train station te nadu nong thiru ka shem stom ma ya gini gi ya ke FCI penpoi khao sha megalia haba gi thu ba wat ba kini ki home guard ki ba ki pha banai bu seti chapo train station kalam jari mo okay kalam jari kila phu sa Assam pakini ki home guard ki ting ma kim kwa ban le chatu amar ba kisha ngasutu ba kisha pendik te ki uang ba ka jurisdiction jong police jong ka megaliaro kampoi chatu chapo train station uang ba ki janjar ba we dei ba po ti train station ba uang rei ka e ga ba su si na kali jong ki ru ki ong ba ki don ki lokal jong ngi la banong mo latip ki dei na ka do benta lai nong sensar na ki kim su thu ya ka ni jinge ba menta hadin ba la tap ya ka tendar ban penpoi khao che megalia kidon ki ba intimidate lani ki ba berngem bersit ya kini ki kontraktor tang ban biang ele jo tikini kontraktor mut ki man se gemut ba babun gemut ba ki khnyot no yangi ki trai trok kata ka de jingkran ki jongki tengi chukan tu ken ya kini ki parado ki parasnam jongi ba so ba perkhat ba ya kani ka banta ko boong spokesperson ini khao de nam ta du kusuk mo te khao nam ta ka megalia la pha bun ba isha kalau long ka babun na kat kum jing thu ka jongki Henry namar ka jingbom su thu ka jungi lang baro khoi ngi poi bandu ya uni khao bangin yo bun ni ka jala ka joki pi ka panen kong ka long kumdi babun bagi kontraktor lani kini ki he saipan na po Assam kim kwa ba u khao un yo ban kit direct na po train station ban po sya megale dena ko don gumata ki kwa ba ba kin pendik yangi ba uni u khao udai ban panhap shwa na train ban bu sya Assam sa godown Assam tenang tu ki yo ban tu yo tu khao bat ndala tu itu kau nang ta kishna buitu yaki jingthau jungki seti man penuna ya uni khau senisha man poi senisha megalia te nakaliang juga FCI ki suthu ba kani kalong ka ega ba ka mandu nong ega jala megalia te menta ki la kentu yangi ki truck association lani kita ki try truck ba ngin yale ban kit ban sakri ba ban kit uni khau namar ba khanang ba to khau un poi renti hani ka jala ka jumi tiga kentu kanya persuthu kanya kini ki nong sensar mo hagiliang ba per nong sensar nong ka sarkar ne boro khoi ngini ya pet ba halur kani ka jingkhia namar balai namar ngi suthu ba wat ka FCI ru menta ka shem stom ba hang thi po Assam kamtam bade po train station bangin de feu khau te menta na kaliang jungi ngi suthu ya kata bat ngi la ya trailang ya ki bangin pha ite kali ban kit nang thi selada ngi la yo ya kata ka jing bangin la ban penbait na Assam harengi 1 point sini se jalala jong harengi sa aknyot man haki bri lo jong bom su thu ya kata ka jing de nga ka ba nga su ban kan tu ya baro ko jang ne la kalong ginong sensar la kalong ya ki rusimet ru ni de ban perkhat ba namar la pisim ka bu pi khnyot ya uni u khau jong paj ba u ban janjari undai paj ba namar wat ka FCI yang ngiru mah kala
ke FCI galak kan tu yangi kini ga obso FCI ba phimdei bania ki ya kani ga baikit yo new kau nama ladangi ki lada ka rit makana ka dor kan kta yo pai ba tengi rungi ko ngu ya kata bangi ben po yo ni u kau ha kani ka jaka ka jongi te nakali nga jonga nga so ban ong ba ya ka jingi trelang na borokhoy kumdei ban ya shim gabu khnang ba kumbo ong I chairman mene te nakali nga jongki ngila pan sngo ba kitrok ki jongi menta ku manong stoin menta ka ig bajia menin si monde si nankong ngila panong mo kasi nankong jong kani katayo ngila din ba ngila deb ban ya kran ni kitu ki nong shim itu pisa ban pan phaino ya katuka ya tu pisa ba ka arja san spa jongi mo te ya katuka slip bangin yo ya katu ban yo ya ka payment ngim ai tu ka arja san spa kala don gajing buk kendon gajongki yang lada pimsi yo ka arja san spa ngin pan hab ya kini mar ni kitrong pe kitrok ki jongi mentala sansi sausi la su sakut hangtu klam jing panhab te nakali yang jongi la kan tu ya ka FCI ong lada kalong gumni lada ki berngem bersit kim su thu ya ka jing lang jo borokhoy te nakali yang jongi kum ki trai trok ni kloi ban panhab hi daladi yo tu ukau te nakali yang jongi ki ong lada phila ban le kumta le kumut wat kali bor charge ru ngin ai hangi hari nakali yang jongi ngim kwa ban yo lut mangi ngim kwa ban le lut mangi hari to ngine yo la ka jong ka bentah ka kam kamai ngi dei tang kinong kit bat kinong ka bat ban penpo yo kau reya ka ba panhap yo kau kumut enle hi de kita ki bade ban panhap bagini yo ban ya kamai lang re lada kalong akan ikadur ngingi ban se ngi habe ki mangi gitrok lada ngi sakut bara bakut ke FCI kan shim ya karai bahkan ai no yangi bangin panhap ya to kau kumbo ong spokesperson ka e ka jingdu nong kalong ya ki parado parasnam jungi ke ba imjana ban panhap dong liu kau kata kan ya kubor ka bangi suman ai lang siya baro ka jaro kalimantan ya kani kabanta ban simpisa nakali ka FCI kong ngingim don kata ka budget mo kanan kata ka budget ka FCI ban ong ban IP size ta ban IP size ni ka budget ka FCI kalong ba kin ai bitang kata ka we long ka baikit nangta syata kalong kata ka de goy hare ki jinglut jingsap kamut ba ka badai hok banlut kamut ya kata kamut ngila batay na kaliang jonggi kum gi trai trok ru kalong ba ya ka bailut kamut ngide ban siu kumbo ong no ichaman mo ya ka bai oju kumbo ong spokesperson mo te ya ka bai panhap daka FCI kala ai shiki libor ban panhap ya kani gila penrung be direct account jongki to tenang tapat ya kita kijinat kumangi kum gi trai trok nonya trok ki lai sai don ni bangi kit ya kimar ngai sai jong ba kadang ikit ya kimar kayi pateng lani ikit ya kanu no maru kadon kata ka ong ba bai dala kani ka bai dala kamut ka bai pli dala ka bai khang dala jong ki libor kata ka de ka benta ya kani kamut ngi saksiu ya ki dor yo ya ki mar hat ya ki mar bangi kayi pateng ngi saksiu tai lai spa saus pa du ya kata ka bai dala bai khang bai pli dala jong libor Henry ya kani ke FCI ban ngi menta kamut kum sa asam ngi pli ngi hapsi rus pa ka bai khang bai pli dala kyo nga bai dala kata kadege dustu te shanong stoin dul ada ngi siu ya ita i sanspa rus pa ru te kamut nakali nga jungi ngimdon ganu jingsmo hare du ka arajar sanspa te kata kamut la dega kajing knyot ben ya ka jing yo nong la ni ka bai kit ka bai ba ka jungi kim ki trai trok nya tro te sa ka wei nga so ban ong tang ni ka wei ya ka ai ka kubor ka bai sai sikinong sunsar but hakano kaliang ginong sunsar te nadu ke nakaliang jungi ki trai trok ni so ban ai ka ni ka wei ka kubor saki pitip ka ai ka bangi ngat sa asam hapo train station ya ki kali jungi ki khasi ke bade megalaya kine ki libor lani kita ki briu na asam isim hakar dor ruspa Henry yang kini ki kali ki bade jongki banabar na ki yola manong ki banabar ki bade na asam kisim tang lai spa te kini ki briu ki bana bar jalan dei kini ki briu ki banang tino po train station kinong bala kita ki bapet ya kani ka kit ka ba ki itu te unu jaj briu lojong unu bom dei jaj briu lojong ni mar ngim dei ki jaj briu jong ki kisim ruspa ya ki jaj briu lojong kisim lai spa Henry ka ai ka bangi sungsi kolong ba ngila poi jala lojong kini ki briu lojong kim itu yangi unu trai jala ubom dei trai jala kamu di obar jala ru usim arjasan spa yangi ru usim arjasan spa hangni ka ai ka jijikai kolong ba kini ki wei ki para ki jaj benru ki badai na bar jala ki itu ya ki briu lojong bat ki itu ubom dei briu lojong reka ba sungsi kolong ba kini ki briu ki jongi kim itu ya unu briu lojong bat unu ubom dei briu lojong ki ken bet basa apo shene ngi la nya trok kamu ngi dei lupa ki bar jala te kani ka de ke kubor ka ba sungsi ba kai te ngi kentu ya kini ke bajia menta bakin berkhat janai bakin so gin penbet janai ni ka kam namar kum bangila isyo ka jing persai nang ni kalong ba kam dei bandon kata ka jing lutam ka balong palat haba dei ban kit ban ba yo new kau sia
Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.